shu kwah ban ong ïa phi ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi. Lada don ba la tyrwa ïa ka pisa shim beit. Ong lem ba ki kwah ïa u Bah Don Prestone. Nga ruh ngan shim. Tang ba ka vote te bad ka NPP. Ka vote bad u Bah Deng Samlin. Hynrei lada phi donkam, lada phi wan pynbor, haba ai ei u briew shim la ka shim. Na kata nga ong phi kam lei lei. Kam dei ka pop, kam dei ka sang, haba phi wan ai. Por ba dang jngai ka election phi leh ba phi thoh. Por election phi wan khroh phi bat na kti na kjat. Hynrei nga ong phi ka la biang baroh kata. Ki paidbah jong ka Sohiong constituency ki la sngewthuh bha mynta. Te na kata ka daw to ngin pyndaw. Ngin pyndaw ngin ïa mih nangne. Wat ïa thiah, wat ïa dem shuh. Haduh ka 27 tarik. Leit thep ïa ka vote. Namar ngi ngan ïathuh lypa ïa phi. Hadien jong ka 2 tarik, 3 tarik shajrong ngin thaw sorkar. Bad u Samlin un don biang ha sorkar. Kata kaba nga kwah ban ai ka khubor sha phi ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Phi kwah ne em? U Samlin un don ha syndah u Prestone, un don ha syndah u Kynrad. Phi kwah em? Haba kwah nga ong ïa phi, to ngin pyntam noh mynta ka kynti 6000, 7000. Ngin pyntam 6, 7000. Nang ba kito ki paralok kiba la miet tang ban leit thep maw. Namar ong ka ktien, uno uno player football u bym nang bad kari bol la miet ban ïuh briew, uta la dei lypa ban shah disqualify.